Kubor nag-shlem jong unongsan hima. Kajingyai beteng ka KHADC ban khandra ki trading license jong ki dukan bar jala kampat kut. Bat ya kan dilale hapo kajingyalam chief executive member ubak penyat sings aim manakah nyotrik unai wing arajar arpulai. Hagani kajinglai khandra le don langru UEM ke taxation ubak fantin lakadong ki officer bat ki pulit enforcement jong ke KHADC hadin berada ban khandra ki dukan barjala hayo majai ki lahir ban kendang saya ki dukan barjala ki badon hayo ichamati. ऐसा तो नहीं होगा बिजनेस होगा हाँ 3 साल लाइसेंस रिन्यू नहीं Kumban supen ken mau baka jat benreu kampat klet ya ke jingjia sya bom sya atit hadu bandayap jong weud khot seng bahalang hapo ke jela kata uba lorsa henyota badai hagani ka yo ichamati bagi paj bhor khla jan ke belawan ban thom da kabor kumta na kaliang ke KHADC kalawan yuk kejat hagani ki benta na ka benta ban yui bat pej ya ke jinglong jingman hapo ke yo ichamati badru ban kendang ya ke dukan barjela ki bawan kamai hapo upo dusam jong keri khasi. बनाया तो जब अब लेबर लाइसेंस आपके लिए बनाया तो इधर में रखने पड़ता है ना आपके पास मालिक कब गया भाई तो सुबह गया सामने आ जाएगा मालिक का नाम क्या नाम के इन्हीं और कहाँ है देता Haba keren jigilat pathai khubor na kaliang CEM ke KHADC ulaong baka council kam ailat yaki barjela ban wan pen khap ngia bat psut kli da ka ba wan kam trai ka khai pateng jong ka jat benreu haga ju ka por la kenturu iginong song snong ba marjan ka ichamati baki dei ban long shlor ban mi shakmat ban le trai ya ka kam hari la jong bat dei ban be yaki barjela bat banam dei ban ailat baka khai pateng anla ban penyai da kini ki khla jan long kat balong ja kat baja council kam ailat igi barjela ki ba klem kot klem sla ban shuan rung lat loy haka jaka jong ki khasi la benrap uba penyai Shosho na kaliang CEM mula ong bakito ki kinhon ki bala sho bat bom dusmon yu samla lorshai haki snem ki bala dem kim shimla don shu haka yo ichamati Henry ki don shki wepat ki benta jong ke jaka ki bala sedang ban sengyo bana kaliang ka council kan treshitom bana kaju ko por la batharu ki pulet ban thuet ki to ki breu hai baki don bat dei ban kem mardor ki badon kiti ban shok dusman hadu ban dayam ye samla lorshai hnyota कहाँ की लाइसेंस हाँ वैलिडिटी कब का तो इनवैलिड हो गया अभी तो अब पहले बंद करो सब कटर काउंसिल में आ जाइए ऑफिस में सब क्या क्या आप वहाँ में सबमिट करेगा सबमिट किया था ये लोग देखेगा ऐसा जो भी है मेरे पास oh tu purana kaka आपका नाम क्या है आशुतोष चंद्र हाँ? आशुतोष चंद्र कहाँ बेटा इधर का सुनना सब आप कहाँ से तो मालिक कहाँ है मैंने कहा सीएम किसका कौन नाम क्या नाम है यूनिवर्सिटी तो हाँ? और आपका लेबर कितना कितना जन है चार और वो क्या है कागज वो हसियाना वो
दो हाजों एक खसिया एक Anak kasih. Kasih. खसी से Lagi. Ah? Kita na eh. Kita na eh. प्रश्न नंबर लो Tak seram kita ini. sama sujun Mulu boleh di paling. balik Na kaliang jungi la dan sahang ni po kecamati kan kaya yo but na kaliang ka council ni lawan dekat yang in charge jam ka taxation dekat ke enforcement the officers but ni na kaliang ka council ni penparu jingkeman mentas ni la yo ban pendap ban one checking inspection ni ki artili ki jaka kamtam ki jaka bodon hapo haput India Bangladesh ta kadega po shnong majai bat hami chamati tingi ai khublei kerpang ya gajing ya don lang jin senran lang nakal yang SDPO joka sora civil division di SDO naka ai khublei kerpang ru ya ki samla joki ki artili ki kenhun sang halang ka khasi students union abla mikmat dai president buat nakal yang ka HANM abla mikmat nakal yang finance secretary badai jong ketika South East Khasi Hills ini aku boleh kerpang yakiru balai don lang bat mina duk nama jai hadu ni chamati tapi man shpen kemau ka jing wan jongi mentaru ban hersa ni chamati along shibenta kumban kemau yakawe ka jingja bangim dei ben klet halor ka jingsha shimno ekamensim balului jongwei usamla uba naka kenhun seng halang KSU dan kendiat senam mentah utadi usamla lorsha nyota te kami hak kami kini ke jingja ya kepala sya penensau buat hadu benda dekut kami sim hang ni he kini ke yo ya ke bakila mi kini ke pelajai kita khar ki babun buat kila bom penensau hadu benda klat no te kani kam pat shimla kelet nak jumut jumkhat jungi but dei halor kini hi kimat ba kini ki samla ki wan ban pelong jelang nak menta ki babun ki daw de siki issue ki bakta hi jai ben rio haba khamtam bai de khai khabar ka jing wan khai bi an jo ki bom de ki trashnong but ka ba ar pat ka jing wan tre but buhai shnong de ki bom de ki trashnong ka ba ki don kam let's say ya ka labor license but ikiwe ki kot islam but khamtam ru kini bon khayi ki bam dei khasi ki don kam ya ka trade license te ka jing bam bit bam biang kini ki kot kisla ka ni i bakalong thurmor bha karkom trekam hakini ki han but namat ka taw nakalyang jungi ni wan her mentasngi but nakalyang jungi la batha iki officers jong ke council ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka than sini ka area baki deban one ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi institute bakum council ni mat chibun jing e habe de baka jingdon ki staff le se kaman power ni duna ba ni don tang kumban ru phongut tam e ki enforcement tingi dang kolot ba ka jing trekam te wala ka taru da kumnu ngin treshtom ya ka ba ngin shim kya habe de kiniki mat ki ba kausan ba kum council nginum ailat ba ki barjala kinchuan ban yo rungkhle tani ban yo ban le try ya ka khai ka pateng hangne bat ni kenturu ya ki pat khasi ki jungi lada ki badan napok ka hima sora lani naka ilaka maulong bat nakini ki area nani na dong na than siki para dok prasnam jungi lada ki don ya kasap seban khai ki don kasap ban business ki di ban wan ban le try hari lajong ndai ban ailat ikiwe namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwe ki jaka jong shari nongwe ya ka bale se ban shule bu tang iwe dukan red ru singinamla ban yo tengah so ba kentu ba kin ngin be ya kini dah ka bangin kini ya ka kam jongki kata ngin kini ya ka jakpo jongki lada diki ba dia madan lada ki diki ba shong dukan lane hakano no ka business ru
ngin be yaki dah ka bangi fini kan cikpo joki te nga kentu ba yaki badan sab ikam khayi pateng subahawan syakanika dong kanika than bakin sedang ya kam bat nakal yang jungiru ngin yo bani kersyam nam aki babon ki bentah sisin bakhayi ladai berit ne bahe ki don kam be ban yo ka trade license ladai basyong surok ne basyong madan ne basyong hadukan ru ki de ban yo trading license te om tang kata ngila betha iki bakide ban khang na shwa menta kat bompat biang ki kot isla bat kideiru ban penbiang ki kot bat kide ban wara sha district council shillong kabaar pat ban yo ka trade license kat kum ka rules haka trading by non tribal regulation act dan kam ban yo ka NUC na ki nong sensasnong na kahima kabalai pat bakin wan khayi kidon kamdu wat banle eka professional tax bakin don ye professional certificate but kanika professional certificate anika ka kam baki kitrai kata ka profession kideban peni ka kam yu baki kitrai te hangni ngisa suthu ki jat business yu but ki kam yu baki kitrai te namar takadau kini kidon kam basau pat kadeka lada kide ki try dukan lani ki nong khayi ki bamde ki khasi ki de ki khar ki barjala ki don kam du wat ya ka labor license kani ka long ka don kam hadu kata anta tela dam don na pedeng kini ru ngila la ban khang na shwai ka jintre ki joki kat tat andala ki la pen biang lut barot ki pa islam te kani ka de ka kubor ka ba ting e na kadang jungi ba nginam aili longkat balong ru ngi trestom ba fun kini ki jingjang nginam kwa ban yi ba ki wei pat klem pat klem sla ken chu yo rung lai lut khayi lai lut kat bomon hakani ka ri jungi te kum ki MDC but kum ka executive committee hata council ka bra mai mta ni shim khya ba kini ni su khya ba ringkat da ka jingkit le ngi trei ye kini ka Hadin ke? to yang aru ngadang shu yo jingtip mentat hadin bangala keli ngala tokit ba niki samla hange niki traditional hange habedi atu ka jingja ba la du no mensim jong samla lu shai hadin bangala yo bani keren mentang musuku ba kita kibreu ki bayadon benta ha katu ka jingja let's say kidang don te bat kimdon si hangni kidon pat hakiwi pat kijaka wat ngiyo jingtip ba kila sedang ben sengyo sa hawai pat te ngala betha yaki ban ada ka jingko sini bat nakaliang jungi nginle ke badan kam bat kumju lada lap le kita ki badan benta bat ngin pha marmar bat kem yaki bat kumju ru hakabede bat kanika jing penslow ba nakaliang jong sardar jong ka ilaka maulong klem la shimkhya ya ka kam le se balai le ujor ya kata ngin up shoda la poi ka jing kho bat ni sale ka badan kam la dari ben ngin khot ya u sardar maulong ngin hap ban khot ban keli ban inquiry ya kani nomor ba kani kadai ka kam yap kam em kadai ka bangi sukhya du kata hadu benda du ka bai ka mensim kam dai ka bakai te nganam shong thaj bat nginam shong thaj nginam shong kli ti hadu benda lap ikini kibreu bat ru ban penstom iki bat banle badan kam ngisutu lada kiya bian ki yo ki hat khamtab ki nong khi barjala kan don ka jing ta ko ma pi ong ya ka yo ka kot ka yo ka kot ka de ka baar pat ka de ngimbu ya ka yo ka kot akmat ngibu shwa ya ka jing shingan ya ka ri ka jung ka yo ka kot kan sawan hadin la dala shingan ka ri ka jungi lingba ka khai pateng lingba ka tre kam tre jam kamut kan sapwan hi ka taka yo ka kot te ni sukhya ba habaide bakani bangi lap bunne but dangshen ru ngila yo economic executive committee bat mai mata ngimshim la shong thai masin shimti tang shitayo ngila her shepo border block 2 nam ta ki shnong ki badan kumba arpo artali shethe banle pensngan ki wat hapadeng ka jingsha penwit haki karbi te kani di kesenjaman kong baal ngila lek
Kendra trading license hayo do la lek Syari Bohai district but betang la wan shani but ngin sepentip lanu ngin lek salashim tayo but ngin kwa ban pentip lupa but kidang bun ki jaka ki bar jela ki ken chingan ba ki ken kelut ba ban wan shani ban lek kalomon re ai ba kin tip ba ngin nam ai lat ta hakani ka executive committee batmai mata tang hapo saubanai ngila la ban weng lani ban identify lani ban itu kinu ki jaka ki ba ki don ki nong khi bar jela ki bam penbit penbiang ki kot isla but kani ka jing bam bit bam biang ki kot isla jong ki ka pen i ba ki yu rot but ki ken ben ya ka jan nama takatau ngi nam aila kum kani ka behavior na kum kani ka attitude jong ki bar jela bakin wan klem kot bakin ken singai ngi nam aila namar ba kadi keju asgi ka bangi wan inspection shani bat samajai lawan shana majai le si kindon kini nong khai bar jela ki nong khi ki ban pentip le session ni bangi la don mangi le ka penlong iki le si kap tu ni ban khang du kadi ka pen artasin ni ka jing khang na jong ki ka dei be bom biang kot yang basla te habidip kini kidukan ki bakhang ni la pha ya ki officers jungi ban issue ya ka show cause notice bakin ta hakani ka jingkhang yang ka jongki but jingkhang dukan ka jongki but khnang ba nakal yang ki kentip manu bawan mentasngi but ke ka kamera baki ki de bende ban yo beli biar gitu kan Hakani ka la ban long kumta haga jing ya anti khamtam mene po majai ki don ru ki khasi WR ki bakam piru plai i pla sakhi ya kata but ngila itu ki basukam but ki badai try sisa ngila itu but ngikhem shimla sngap ikta ki nongkam ngila le la kamram ban khang tu kan but kumju ba ar but ngelap ru shem ru ba ki don ru ki bar jelah ki ba la yo kurim deki long kemi khasi but ka kerteng kadai kerteng jong ka kurim kaba unong shong dukan uba petrekam pa angto de bar jelah tekup kini ru ki don ki jing kenduk jing mene but shim lakut tang kata bni sngap and ki dang bon ki kot kisla ki bahap kin happen penbiang ka jing dei jong ki arngut and habai dei pat ka khai pateng bai dei pat ka jai benrio jungi kaya la ka jong ya ka baki hap be don kampat kot kisla kani dikawe ka bental sengi hap ban ra nakal yang kajungi haka executive committee hadir mengisyam kumi ingin perkhat bekinu kilat kunti in kaula but ingin persyang menwara deki an ki bas camp ki ba klan board council nam taban wengi ni junge ka ba aru ka debi bandon hangi kumti breu ya kanika mensim ban kentai ya kubini namar lada ni pediang hi ban ai iki beri banabar baken lek kat bomon hang ni kani kan kata om tang ya iwe arngut re kan kata hi iki bobon bala nakaliang tungi ya ki bangila la hi ban tip bat nginam island le si ki ba tip nginam la bandong re ya ka an ka ba klan ka ba tikana ban la ban weng jing ngin yo ban wan ra se ka next meeting jong ka executive committee man pakhat